Ngan ong amen u Jisu, la ka jaka ba jia, la tynjuh jur u Soitan, U Blei un ri ïa nga. Jingthmu jong nga bad jingkwah, ha u nga bret sngewbha, khnang ba ngan long u jong u. Nga ai khublei ïa phi baroh ki paralok kiba peit ïa kane ka program mynta ka sngi ha ka kyrteng kaba thiang tam jong U Trai Jisu ba long Nongpynim jong ngi. Ka khubor kaba ngin ïoh ban ïa phai ha kane ka por kaba mynta ka long na ka kitab jong u Habakuk, ka lynnong kaba 3, ki dkhot 17 bad 18. Ka ktien jong U Blei ka ong kumne: Naba la un ym phuh syntiew u dieng dymbur, lymne un ym shem soh ha ki dieng waiñ. Ka jingminot u dieng olib kan duh, bad ki lyngkha kin ym pynmih jingbam. Ïa ki langbrot yn pynduh noh na ki jingker, bad kin ym don masi ha ki sem. Pynban ngan shad kmen ha U Trai, ngan leh kmen ha U Blei ka jingpynim jong nga. Ka khubor kaba nga kwah ban wanrah hapdeng jong phi ha kane ka por ka long: Kaei ka por kaba bha tam ba ngin shakri ïa U Blei? Hashwa ba ngin poi sha kane ka bynta, nga kwah ba ngin ïa phai khyndiat shaphang ka jinglong ka jingman jong kato ka por kaba u nongïathuhlypa Habakuk u don. Lada ngi phai naduh ka lynnong kaba nyngkong jong kane ka kitab jong u Habakuk, ngi ïohi shai hangto ïa ka jinglong jingman jong ka imlang ka sahlang ha kato ka por jong une u nongïathuhlypa Habakuk. U Habakuk u long uwei na ki nongïathuhlypa jong U Blei uba ngi khot, uba hap ha kata ka kyrdan kum ki nongïathuhlypa kiba kham rit, lane ha kiwei ki kyntien ngi ong ki minor prophets. Ha ka lynnong kaba nyngkong jong kane ka kitab, ngi ïohi ba u Habakuk kum u nongïathuhlypa, haba u peit ïa ka jinglong ka jingman jong ka imlang sahlang kaba u don, u dap da ka jingsngewsih, u dap da ka jingkhuslai. Bad u buh shibun ki jingkylli ïa U Blei. Katto katne ki jingkylli kiba u buh ki long: Kumno bad balei? Bad ïa kine ki jingkylli jong u, kumno bad balei, ym shym don mano mano ba lah ban jubab. Ha ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 2, u ong: A Trai, slem katno ngan pyrta bad men ym sngap? U buh ka jingkylli ïa U Blei. U ïohi ïa ka jingsniew kaba don ha ka imlang ka sahlang kaba u don. Ka sawdong ka sawkun jong u ka dap da ki jingsniew, ka dap da ki jingeh. U ong: Nga pyrta ha me namar kine ki jingsniew. U jer kyrteng ïa kine ki jingsniew kiba bun jait kiba don ha kato ka por. U ong: Nga ïam ha me namar ka jingleh jubor. Nga ïam ha me namar ka jingbymman. Nga ïam ha me namar ka don ka jinglute, corruption. Nga ïam ha me namar ba ka don ka jingïania. Nga ïam ha me namar ba ka don ka jingïaprat. Nga ïam ha me namar ba ka don ka jingpynkheiñ lane ka jingpyntut ïa ka hukum. Nga ïam ha me namar ki jingbymman ki ker tawiar ïa u briew uba hok. Hynrei u ong: Slem katno Ko Trai, ngan pyrta bad men ym sngap. Lada ngi phai ha kane ka imlang ka sahlang kaba ngi don mynta, ngam artatien ba lada ki Habakuk kin don biang ha kane ka juk kaba mynta, kin ïam sa shisien ha khmat jong U Blei. Phi ïohi ne em ba ka don ka jingleh jubor? Phi ïohi ne em ba ka don ka jingbymman? Phi ïohi ne em ba ka don ka jingluti, corruption? Phi ïohi ne em ba ka don sa tang ka jingïania, ka jingïaprat? Phi ïohi ne em ba ka don ka jingpynkheiñ bad ka jingpyntut ïa ka hukum? Phi ïohi ne em ba ki briew kiba hok ki shah ker tawiar ha ki jingsniew jong kane ka pyrthei? Lada ma nga bad ma phi ngin long ki Habakuk, ngin ïam sa shisien ha kane ka juk. Ngi don ha ki ïing ki sem. Ka imlang ka sahlang jong ngi, ki marjan ki marpa jong ngi, ki ud sa tang ïa ka jingsniew, ki ud sa tang ïa ka jingbymman. Ngi ïohi ha ki khmat jong ngi, markhmat ngi ïohi ïa ka jingbymkohnguh ki khun ïa la ki jong ki kmie ki kpa. Ngi ïohi ïa ka jingleh jong ki briew kiba bun ha kine ki sngi ba mynta, kaba pyrshah wat ïa ka aiñ jong ka imlang ka sahlang, ka ktah ïa ka akor, ka ktah ïa ka burom. Katno na pdeng jong ngi haba ngi ïohi ïa kine ki jingsniew kiba don ha kane ka juk, ngi ïam bad ngi buh jingkylli ïa U Blei. U Habakuk u ong, slem katno ngan pyrta bad men ym sngap. Ïa kane ka kitab jong u Habakuk, ki don kiba ong ba ka dei sa kawei pat ka kitab jong ka jingrwai sngewsynei kaba don ha ka Baibl, Lamentation. Ka dei sa kawei pat ka kitab jong ka jingrwai sngewsynei. Haba u Habakuk u peit ïa la ka jong ka jaitbynriew, haba u Habakuk u peit ïa ka imlang sahlang kaba u don, um lah khlem da ïam ha U Blei. Ki don shibun ha kine ki sngi kiba mynta kiba pyrta ïa ka jingïeit ri, kiba pyrta ïa ka jingïeit jaitbynriew. Nga kwah ban kylli ïa phi, hato phi la ïam ne em kumba u Habakuk u ïam? Haba phi ïohi ïa kine ki jingsniew bad phi ïohi kumba ym don shuh kano kano ka lad ban weng, ym don ka solution ïa kine ki jingeh baroh ha ka imlang sahlang, phi la ïam ne em? Bad ngi ïohi ba ka jingïam jong u Habakuk kam shym la long lehnohei. Lada ngi peit ha ka lynnong kaba 2, U Blei u phai ktien ïa u Habakuk. Ka jingïam jong ki khun jong U Blei ka lah ban long ha ka juk jong u Habakuk, lane ha shuwa ïa u Habakuk, lane wat haduh ha kane ka por kaba mynta. Nga pynthikna ïa phi ba lada phi la ïam da shisha ha khmat jong U Blei, un jubab. U Blei u ong ha u Habakuk, to thoh ïa kane ka jingithuhpaw bad to pynshai bha halor ki maw lyngkniap, na ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 2. Pynshai bha ïa ka halor ki lyngkniap, ba wat uta uba phet ruh un ïoh ban pule ïa ka. Ngi im ha kine ki sngi kiba ngi ïakren barabor ïa ka jingkyrkieh. Ka por ngim don, ngi mareh shane shatai ban pyndep ïa ki kam ki jam. Ko Habakuk, thoh ha ki lyngkniap ba uta uba phet ruh u lah ban pule ïa ka. Kaei kaba U Blei u u ong ïa u Habakuk ba un thoh. Ngan shim tang ïa kawei ka bynta kaba ngi lap na kane ka lynnong kaba 2 ka dkhot kaba 4. Ka ktien jong U Blei ka ong, u bahok un ïoh im da la ka jingngeit. U bahok un ïoh im da la ka jingngeit. Hato kane ka long ka jubab ïa ka jingkylli kaba u Habakuk u kylli ïa U Blei? Balei kine ki jingbymman ki jia? Balei kine ki jingsniew ki jia? Balei kine ki jingthombor ki jia? Balei kine ki jingtuh, ki jinglute ki jia? Balei kine ki jingbymman ki shu ker tawiar ïa u briew bahok? Hato kane ka long ka jubab ïa ka jingkylli jong u Habakuk? U Blei u ong, u bahok un ïoh im da la ka jingngeit. Tang da ka jingngeit hi. Kaei ba nga kwah ban ong hapdeng jong ngi ki paralok ba ïeit kiba peit ïa kane ka program mynta ka long, nga ngeit phi ïohi ïa u nongshon dur haba u shon dur ïa ka surok kaba jrong bha. Ka kamera jong u kaba u shon ïa ka dur jong kato ka surok ka ïohi tang khyndiat ïa kato ka surok. Kam ïohi sha lyndet jong u lum don aïu. Kam ïohi ïa ka lynter kaba jngai jong kato ka surok don aïu shatai. Ha kajuh ka rukom, ngi ki briew, katno ngi lah ban ïohi ïa la ka jong ka jingim? Ngi bun tang ki jingkylli ïa U Blei namar ba ngim ïohi ka jingim jong ngi ka long kumno. Ngi ïohi tang ïa ka mynta, ngi mad ïa ki jingeh, ngi mad ïa ki jingjynjar, bad ngi ud teng teng ngi khñium ruh ha U Blei namar ba ngim ïohi ïa ka jingthmu ka jong U Blei ïa ka por kaban sa wan. U bahok un im da la ka jingngeit. Bad dei ha kaba kut jong kane ka lynnong kaba 2, ha kaba u Habakuk u ai ïa kawei ka jingpynbna. U Habakuk u ai ïa kawei ka jingpynbna. Bad kata ka jingpynbna ka long ka jingpynbna kaba u klet noh ïa baroh khoit kito ki jingwohnia, ki jingai daw, ki jingkylli jingkylli ïa U Blei. U phai bad dei ha kawei ka bynta kaba ha ka jaka ba un peit ïa kane ka imlang sahlang kaba dap da ki jingsniew haduh katne, u phai mynta sha U Blei. U phai mynta sha U Blei. Bad u ong ïa kine ki kyntien, u ong, hynrei U Trai u don ha la ka templ kaba khuid. Kam kut tang kumta. U ong, namar ba U Trai u don ha ka templ kaba khuid, u ong, ka pyrthei baroh to kan sngap jar. Keiñ noh ïa kito ki jingkylli, keiñ noh ïa kito ki jingwoh daw, ki jingwohnia ïa U Blei. Phi ïohi ne em ba U Blei mynta u don halor jong ka templ kaba khuid? Namar kata, ko ka pyrthei, sngap jar ha khmat jong u. U tip kaba kham bha ïa ka jingim jong ngi. U tip ïa ka lashai jong ka jingim jong ngi. U tip ïa ka lashisngi jong ka jingim jong ngi. U tip ïa ka ban sa wan jong ka jingim jong ngi. Ngi ïohi aïu? Ngi ïohi tang khyndiat eh. Tang khyndiat eh ïa la ka jong ka jingim. Hynrei U Blei u ïohi lypa ïa kaba sdang bad ïa kaba kut. Bad haba une U Blei u don halor ka templ, ka pyrthei to kan sngap jar. Bad ha kane ka lynnong kaba 3, kaba nga la pule ha phi mynne, ha kaba sdang jong ka khubor, kane ka dei ka jingrwai. Phi, ka long kaei kaei kaba sngewtynnat haba u Habakuk u sdang da ka jingkylli jingkylli ïa U Blei. Bad haba u sdang da ka jingkylli jingkylli ïa U Blei, bad haba u la ïoh ïa ka jubab na U Blei, u wan ha kane ka bynta kaba khatduh jong kane ka kitab, ha ka lynnong kaba 3, u ai da ka jingrwai. Ka jingrwai ha ka sur jong ka jingduwai. Bad ngi ïohi naduh ki dkhot kiba sdang jong kane ka lynnong kaba 3, u rwai ha ka sur jong ka jingduwai: A Trai, to pynim ïa la ka kam hapdeng kine ki snem. Hapdeng kine ki snem, to pynbna ïa ka ha ka jingbitar, to kynmaw ïa ka jingisynei. Ka jingduwai jong u ha ka sur jong ka jingrwai. Bad ha kine ki ar tylli ki dkhot kiba nga la pule hapdeng jong phi mynne, naba la un ym phuh syntiew u ding dymbur, lymne un ym shem soh ha ki ding waiñ. Ka jingminot u ding olib kan duh, bad ki lyngkha kin ym pynmih jingbam. Ïa ki langbrot yn pynduh noh na ki jingker, bad kin ym don masi ha ki sem. Kiei kine kiba une u Habakuk, une u nongïathuhlypa jong U Blei, u ïathuh ha kane ka dkhot kaba 17? Lada ngi shu kren lyngkot, ki dei tang ki jingduhnong, ki dei tang ki jingduh jingkyrmen suda. U ding dymbur um phuh syntiew, u ding waiñ um shym pynmih soh. Ka jingminot u ding olib kan duh. U ding olib ba pynmih ïa ka umphniang um lah ban pynmih. Ki lyngkha kim shym lah ban pynmih jingbam. Ki langbrot yn pynduh na ki jingker, bad ki sem masi kin long thylli bad suda. Kaei kane kaba u Habakuk u kren? U kren shaphang ka jingduhnong, u kren shaphang ka jingduh jingkyrmen. Nga lah ban pynthikna ïa kane ba baroh khoit na pdeng jong ngi ngi don ki jingeh ha ka jingim. Kiba dang don ha ka jinglong khynnah ki shem ïa la ki jong ki jingeh ha ka rta jong ki. Kiba don ha ka rta jong ka jinglong samla ki shem ïa la ki jong ki jingeh ha ka rta jong ki. Kiba don ha ka kyrdan jong ka jinglong kmie long kpa ki shem ïa la ki jong ki jingeh ha ka rta jong ki. Kine ki jingeh ki lah ban long ka jingduk ka jingkyrduh. Kine ki jingeh ki lah ban long ka jingpang ka jingshitom. Kine ki jingeh ki lah ban long ka jingbym ïoh ïa ka kam ka jam kaba bit kaba biang. Kine ki jingeh ki lah ban long ka jingeh ha ka jingïaid lynti, ha ka kam shongkha shongman. Kine ki jingeh ki lah ban long ki jingeh ba phi ïakynduh ha ki ïing ki sem ki jong phi. Ki pynduh jingkyrmen bad ki pyntlot ïa kata ka jingngeit Khristan jong phi. U ding dymbur um phuh syntiew. U ding waiñ um lah ban pynmih soh. Ki lyngkha kim shym lah ban pynmih jingbam. Ki langbrot ki ïap duh noh. Ki masi kim don ha ki sem. Sa tang ka jingduk, sa tang ka jingduh jingkyrmen. Bad haba phi peit shakhmat, phi ïohi ba ka jingim kam don jingmyntoi satia. Phi la ju lap ïa kaba kum kata ka por ha ka jingim jong phi, kum ka jingphla? Ha ka por ba nga dang samla, nga la duwai ïa U Blei hadien ba nga la pyndep ïa ka jingpule, la ka long tang ka jingpule kaba rit. Nga duwai ïa U Blei ba un ai ïa nga ïa ka kam ka jam kaba biang. Hynrei ha ka jingïaid lynti jong nga ban wad ïa ka kam ka jam kaba biang, ka don ka por ba ngam lah shuh ban duwai ruh. Nga buh ïa kijuh ki jingkylli kiba u Habakuk u buh: Balei, A Blei? Nga shakri ïa me, nga leit sha ki jingïaseng, hynrei ynda haba nga la pyndep ïa ka jingpule, ka jingphohsniew jong nga ka long ba ngan ïoh la kumno kumno ïa ka kam ka jam kaba bit kaba biang, kaban pynshngaiñ ïa ka lawei ka jong nga, ïa ka lawei jong ka ïing ka sem jong nga lashai lashisngi. Hynrei balei, A Blei, mem shym jubab ïa nga da ka kam ka jam? Ka duh ka jingkyrmen ha ka jingim. Kito ki jingphohsniew jong nga baroh ba nga don ha ka por ba nga dang samla, ki duh noh. Phi ki samla kiba long kum ki paralok bad ki para jong nga, ka la ju don ka por, ka la ju don ka por ba phi phohsniew, phi ong, ngan pass bha ïa kane ka exam mynta. Hynrei phi shu ynda haba phi la ïoh ïa ka result, kam shym long kumta. Phi ïoh pynban kam shadien, lane phi lah ban fail ruh ïa kata ka exam. Phi buh ne em ka jingkylli ïa U Blei ha ka kum kato ka por? Phi, haba kum kato ka por, hato phim sngew ba kito ki jingphohsniew ba phi phohsniew ha kine ki snem baroh khoit, ba ngan sa long kumta, ngan sa leh kumta hadien ba nga la pass ïa kane ka exam? Phi sngew ne em ba all your dreams have been shattered? Kito ki jingphohsniew jong phi baroh khoit mynta ki la duh noh. Namar ba phim shym la lah bha ïa kane ka exam. Nga ngeit phi don ka por kaba kum kata. Don ruh ki samla kiba la lah bha, ki la pyndep ïa ka exam jong ki, ki la poi sha khmat, kim ïoh ka kam ka jam kaba biang kumba long ma nga. Hynrei u Habakuk u ong ha ka dkhot kaba 18, u buh ïa kane ka kyntien pynban. La kita ki jingeh kiba bun ki don ha ka jingim. Ym don jingmyntoi na ei na ei ruh, ngi ïohi sa tang ka jingduk, sa tang ïa ka jingduh jingkyrmen, sa tang ïa ka jingshitom, bad ki jingeh kiba laiphew jait ha ka jingim jong ngi, bad ki jingkylli kibym don mano mano ba lah ban jubab. U Habakuk u ong, pynban, pynban. Ngan shad kmen ha U Trai, ngan leh kmen ha U Blei ka jingpynim jong nga. Ngan shad kmen ha U Trai, ngan leh kmen ha U Blei ka jingpynim jong nga. Kum ban pynkut ïa ka jingphla kaba nga la ïathuh ïa phi, ka don kawei ka kam kaba lait bad kaba ailad ïa nga, ba ailad ïa ki samla ha kito ki por ba kin apply. Ba nga kynmaw ka sah sa tang phra sngi ba ngan over age ba nga lah ban apply ïa kata ka kam. Ha kata ka por ngam kynmaw shuh wat ban duwai ïa U Blei. Jingshisha nga la hun. U Blei u don ha ka khet, u tip kham bha. U Blei u don ha ka khet, u tip kham bha ïa ka jingim jong nga. U tip kham bha ïa ka jingim jong ngi. Phra sngi hashwa ba ngan over age, nga ïoh ban thep ïa kata ka kam, bad ngam shym poi pyrkhat kata ka dei ka kam kaba U Blei u kwah ban ai ïa nga. Ki jingduh jingkyrmen, ki jingeh, ki jingeh kiba bun jait phi lah ban ïakynduh. Hynrei U Blei jong ngi u tip kham bha ïa kiei kiei baroh. Hato nga kwah ban buh ïa ngi ka jingkylli mynta? Ngin jied ba ngin shu kylli jingkylli sah ïa U Blei? Hato ngin jied ba ngin shu pynkut tang ïa ka jingkylli ba ngin ong ïa U Blei, kumno A Trai, balei ka jia kumne, balei ka long kumne, A Blei, ha ka jingim jong nga? Em. Ka jingshakri ïa U Blei kam dei tang ha ka por ba phi kmen. Ka jingshakri ïa U Blei kam dei tang ha ka por ba phi man bha. Ka jingshakri ïa U Blei kam dei tang ha ka por ba phi pahuh pahai. Ka jingshakri ïa U Blei kam dei tang ha ka por ba phi don ha ka ïing kaba kyntang ka jong U Trai. Ka jingshakri ïa U Blei kam dei tang ha ka por bym don ki jingjynjar. Ka jingshakri ïa U Blei kam dei tang ha ka por ba phi don hapdeng ka met kaba koit ba khiah. U Habakuk u ong, hapdeng ki jingduh jingkyrmen, nga jied ban shad kmen ha U Trai. Bad ha ka dkhot kaba 19 u ong, U Jehobah U Trai keiñ u long ka bor jong nga, te u pynlong ïa ki kjat jong nga kum ki jong ki skei, bad un pynïaid ïa nga halor ki jaka bajrong jong nga. Ka jingkyrpad jong nga ïa phi baroh ki paralok kiba peit ïa kane ka program ka mynta. To ngin ym buh por ban shakri ïa U Blei, ba ngin shakri ïa U Blei tang haba bit haba biang. Hynrei ka jingshakri ïa U Blei ka dei ban long ha ki por baroh. Haba duk, haba kyrduh, shakri ïa U Blei. Haba wan ka jingduhnong ha ka kam ka jam jong phi, shakri ïa U Blei. Haba phi ïohi ki jingsniew ha kane ka juk kaba mynta, ka jingbymman ka thombor, ka leh donbor, jied ban shakri ïa U Blei. Kam pher la phi dei ban ïeng marwei ruh, shakri ïa U Blei. Kam pher la phi ïoh ka kam ka jam, la phim ïoh ka kam ka jam, kaba bit kaba biang, shakri ïa U Blei ha ki por baroh. Bad U Blei uba don halor ka khet u tip kham bha ïa ka jingim jong nga jong phi. U tip kham bha ïa ka lawei jong ngi. Ngim ïohi aïu kan jia lashai lashisngi. U Blei u ïohi bad u tip. Ei ban tip, ïoh lehse kito ki jingeh, ki jingjynjar, ki jingshitom, ki jingtynjuh kiba ngi ïakynduh, ki long pynban ka jingïalam lynti ïa ngi sha U Blei. Namar ka ktien jong U Blei ka ïathuh shai ïa ngi ba ka lynti jong u Khristan kam dei ka lynti kaba kylluid, hynrei ka dei ka lynti kaba khim. Kum ka jingpynkut, u Paul haba u thoh sha ka shithi sha ki nong Rom, na ka lynnong kaba 8, ka dkhot kaba 35, u ong kumne: Uei uban pynïakhlad noh ïa ngi na kata ka jingïeit ka jong U Khrist? Ka lanot, ka lanot, lane ka shipa, lane ka jingpynshitom beiñ, lane ka jingthngan, lane ka jinglyngkhuid, lane ka jingma, lane ka waitlam? Uei uban pynïakhlad ïa ngi na kata ka jingïeit ka jong U Khrist? Na ka dkhot kaba 39 pat de u ong: Lymne ka jingjrong, lymne ka jingjylliew, lymne kaei kaei ruh kawei pat ka jingthaw, kan ym lah keiñ ban pynïakhlad noh ïa ngi, kan ym lah keiñ ban pynïakhlad noh ïa ngi na kata ka jingïeit Khrist Jisu uba U Trai jong ngi. Namar kata, ka don ka por kaba ngi buh jingkylli ïa U Blei, to ngin ym sahkut tang ha ka jingbuh jingkylli. U Blei u don ki jubab, bad ka dei ïa ngi ba ngin ap ïa ki jubab jong u ha ka por jong u, bad nga ngeit skhem un jubab ïa ngi ha ka por kaba dei eh. Namar kata, ki paralok kiba ïeit jong nga kiba peit ïa kane ka program sa shisien pat, ngan ong ïa phi, ka jingshakri ïa U Blei ka long ha ki por baroh. Ha ki por baroh jied ban shakri ïa U Blei. To ngin ïa pynlong ka jingduwai ha kane ka por ba U Blei un kyrkhu na ka bynta jong phi. Don lehse na pdeng jong phi kiba ïakynduh ïa ki jingeh, ki jingjynjar, kiba la kynthup lang ha kine kiba nga la jer kyrteng lane kiba ngam shym la jer kyrteng. Phi don la ki jong ki jong ki jingeh, ki jong ki jong ki jingïakynduh ha ka jingim jong phi. Ngin duwai ba U Blei un kyrkhu ïa phi iwei pa iwei baroh. To ngin ïa lang ha U Trai ka jingduwai. A Blei babha, nga wan hajan jong me ha kane ka por ka mynta ban ainguh ïa me, A Trai, ba me la ai lad ïa ngi ba ngin ïohsngew ïa kaei kaba u nongïathuhlypa Habakuk u don ban kren. Hapdeng ki jingduh jingkyrmen, hapdeng ki jingeh, hapdeng ki jingjynjar, hapdeng ki jingduhnong, hapdeng ka jingduk ka jingthngan, hapdeng ka jingbym don shuh ka jingkyrmen ïa ka lawei, u Habakuk u ong, ngan shad kmen ha me, A Trai. ïarap ïa ngi kum ki briew kiba tlot. Ngim long ei ei, Trai Baba. Ïarap ïa ngi ba ngin jied ban shakri ïa me ha ki por baroh. Kam pher la ki wan ki jingeh. Kam pher la ki don ki jingkylli ki bym don jubab ha ka jingim jong ngi. Kam pher la ka wan ka jingduk ka jingthngan. Kam pher la ka wan ka jingduh jingkyrmen. Kam pher la la ker tawiar ïa ngi da ka jingbymman jong kane ka pyrthei. Ïarap ïa ngi ba ngin jied ban shakri tang ïa me ha ki por baroh. Ngin ym syntuid noh, A Trai, bad kane ka pyrthei. Lada don, A Trai, na pdeng jong ngi kiba shahshkor ïa kane ka khubor ha kane ka por, ki don na pdeng ki jingeh kiba bun jait jong ka jingim, nga duwai, A Trai, ba men peit isynei ïa ki bad ai ïa ka jubab ha ka por kaba biang, A Trai, ba kin ïoh ban mad ïa ka jingkyrkhu kaba dei biang ka jong me ha ka por kaba me ibit ïa ki, Trai. Kin ïoh ban mad ïa ka jingkyrkhu jong me, Trai. Ïashem bad ki, ïakynduh ïa ki, ktah ïa ki, A Trai, ha kane ka por. Ki lah ban don hangno hangno, ko Trai. Ki lah ban don ha kano kano ka jingeh jong ki. Nga ngam lah ban tip. Ngi baroh khoit ngim lah ban tip iwei iwei. Hynrei me long U Blei, me tip kham bha ïa ka jingim jong ki. Me ïohi ïa ka jingsdang bad me ïohi ïa ka jingkut jong ka jingim jong ki. Ngi shaniah ïa ki ha me, A Trai Baba. Ngi duwai ïa ka jingïarap bad ngi duwai ïa ka jingisynei jong me ïa ki, Trai. Kyrkhu ïa ngi baroh, A Trai, lyngba kane ka khubor, ba ngin ïoh ka jinghikai ba ngin shakri ïa me ym tang haba ngi kmen. Ngin shakri ïa me ym tang haba ngi don hapdeng ka jingsngewbha, ym tang haba ngi don hapdeng ka jingpalei ka jingmut jingpyrkhat, hynrei ngin shakri ïa me ha ki por baroh, A Trai. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu ngi duwai. Amen. Ha kaba wai noh, to ai ba ka jingaiei jong U Jisu Khrist, ka jingïeit ka jong U Blei Kpa na bymjukut, ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, to ai kine lai ha uwei U Blei, kin don ryngkat bad ngi bad kumjuh ki riewkhuid ba don kylleng sawdong ka pyrthei, naduh mynta bad haduh hala karta ruh. Amen. Amen. Ngan ong amen, U Jisu, la ka jaka ba jia, la tynjuh jur u Soitan, U Blei un ri ïa nga. Jingthmu jong nga bad jingkwah, ha u nga bret sngewbha, khnang ba ngan long u jong u, bad ma u u jong nga. Ngan ong amen, U Jisu, barabor amen ngan ong. Barabor amen, la sngewsih, la dum la shai ngan ong. Ngan ong ha oi ha lubei, u tip babha ïa nga. Kumta ngan shu ong amen, la ka jaka ba jia. Ngan ong amen, la jynjar ki wan ban tap ïa nga. Ngan shu ïai peit U Jisu, la kin jynjar jong nga. Ynda baroh ki la wai, khmat ïeit jong u nga i. Nga tip lynti bu la bu, ïa nga ka shu bha hi. Ngan ong amen, U Jisu, barabor amen ngan ong. Tang ha ong ha U Blei u tip babha ïa nga. Kumta ngan shu ong amen la ka jaka ba jia. Ngan ong amen la khuslai, un pynjem hi ma u. Hapdeng ki jingjaw ummat, ki don ki jingkyrkhu. Kumta ngan ym ud ne khñium, u la tip hi ma u. Namar nga la aiti lut, nga shu hun bad Jisu. Ngan ong amen hu Jisu, barabor amen ngan ong. Barabor amen la sngewsih, la dum la shai ngan ong. Ngan ong ha ong ha U Blei, u tip babha ïa nga. Kumta ngan shu ong amen la ka jaka ba jia. Ngan ong amen la nga ïaid lyngba wat jingïap hi. Ngan i jingphyrnai ka bneng bad ki khyrdop bapli. Ngan ong amen hu Jisu haba la poi hangta. Ngan sngew ki angel ki rwai hangta ki pdiang ïa nga. Ngan ong amen hu Jisu, barabor amen ngan ong. Barabor amen la sngewsih, la dum la shai ngan ong. Ngan ong ha ong ha U Blei, u tip babha ïa nga. Kumta ngan shu ong amen la ka jaka ba jia. Kumta ngan shu ong amen la ka jaka ba jia.